Sesisin yang pat ngai kumplain am tajong pi baro ki para syakri ki ba ayadon lang ni ka por ni ka janmit ke ba minta lingba jong kane ka zoom up te among para syakri kin topru ya gitu ki para mangit ki ba day pat na kuwi pat kanhun balang ni pediang so bai pi baro syakane ka jing kan ni ka tin ka jong ublay ublay kun kuwi ni ka por ba ublay unya ni ka por ba ublay kentang yang ni ka por da mensim ba ku jung unya lam lang yang ba je pi bang scam bangin yo mat ka jikut ku ka jong u ha ni ka janmit ka ba minta te ginya pai biang sha ka jing ya pulena ka chiti yu pol Shaki Shaki Niki Philippi. Okay. Kashti Paul Shaki Philippi. Paul letters to the Philippians. Kimat ki Bangladesh ye ke bangini akta ai kini ki tayo ki balik no mentakal ada ke session ke ba real dan ke kelas ke ba real. Ki mat ke Bangladesh mengta kalong syapang jong ke senang Philippi mingkran syapang ke lamparang nang ta ke di sedang jong ke balang kam ya apostol nang bekat re pin pule ke tu syapang jong di sedang ke balang nang ta ke jinglong kerpang jong ke siti nang ta lakta syapang u nong tho ya ke siti Balong apostol Paul nang ta kapor bala thok menu ngitip ba kat kum ka jing kersan ke biang ba ka dei bala thok men baudan ha ying bedi ke Rom nang ta kapang pedeng jong ke siti bat ngila keren ba kani ka siti jong Paul aju tip rukum kata ka joy letter leni ka siti jong ka jingkeman nang ta ka jingtmu jong ka siti balai bala thok ye ka siti nang ta ngila kta ru ye ka rukum thok siti min hendai kalau ha ka ko rukum nang ta ngila keren syapang katu kat ni syapang jong apostol Paul nang ta katu kat ni syapang Timothy min sim tayo pat ni layak ta abide bat ka jingmot jong kikentin syakri bat Jesus Christ kata kadai ka bang yadat pang kata min ha ka ni katayo ka balala hai ni por ka minta siya ye bingine jam biang siya prang to nginya pai biang siya kani ka jingpuli ye gini git khot Bible baro artli barang scam ba kan long ka jingpikin man ta yang pingin yo mga way arlai te karpat ba ya pi baro pin ya puli lang na to na po kiying jong pi way are life Paul bat Timothy kishakri ukres chisu ha kiri khut baro ha ukres chisu kibadan ha Philippi lembat kinong sharai bet kiteman basan ka jinga e happy bet ka jing suk na ublay wa pa jingi bat na Jesus Christ uba utrai Nyadat ya ka bangin kta ya ketika khot ke bening kong jong kalain ka bangi ong upol utumati kishakri ukres chisu Hari ka po, mani ka janmi ke baminta, nyen ya pteng, na katay ka kentin ka bangi ong ha kiri ka balato, ha kiri khut baro ha Kristi so ke badan ha Philippi lembar kinong syarab kita min basan. Ngen yakta ya kita kentin ha kani ka janmi ke baminta. To ina pai sya kani ka kentin. Ha kiri khut baro, ha kiri khut baro. Haba keren syapang jong kani ka kentin to ngintip ba kadai kani ka kentin kadai ka rukom haba upol uthok siti man pinpau manu badai kinong puli ya ka siti ka jong u bon sin haba upol uthok siti syaki balang ki ba per uju ong bar bot uju pun kam da kani kentin ha ki record kani kadai kata ka jipin mlin ka jong upol ya ka bon pun kam ngan sabatai pha balai upol ong record nang ta kador kadar kom tho jung pol bo pun kami kini filam ni iru tentang uang ha kiri khut tentang uang ha ka balang lane ha ki balang filak man shem nang ta ha kiri khut ke mangi shem ha ne po Philippi ber ki pat ki jing tho jung apostol Paul la ru ye ga bangin shem ha kar kum tho jung ha kita ki bala pen kentang nang ta filak ban shem ru ha kar kum kren jung da ka tho ha ki bala khot ban long ki ru khut
nang ta shu na pi pet na ki khat Bible ki bang la pen i ni screen ning kong koren nang bening kong khat ba ar ko nang bening kong khat ke bening kong Galatia nang bening kong khat ke ba ar ning kong Thessaloni we na ta ar Thessaloni we Ephesus we but Colossae we ar pini i ba upol pendan kam de ki tai ki kinten ha ke ban mut sha ki mano bade ban puli mano bade ki nong puli kata ka shithi ke jong u ki nong puli ke shithi ke jong u Paul ke Philippi ki de ki riu khut ki badan ha ka balang hapo ka snong Philippi to ini ya shu khanang bagin small tho to ka kantin riu khut ke bo Paul upan kam hang ne ka de ka bala shin na ka kantin Greek hagiosis mening kantin kot hagio ka kantin Greek hagiosis kani kantin riu khut but kani ka kantin hagiosis ka dan ki lightly ki jingmot ka baning kang gamot ya kitu ki balapin kerpang laning yang tin parang do set apart kitu ki balapin kerpang nang ta ka mutru ya ka mutru ya kita ki balapin kentang lane sanctified one kani ketin record ni hagiosis but ka balai ngong pin lightly ka mut kitu ki bala it sha ublay lane devoted to God kata ni ka jingmot jangan ni ketin hamin ong hagiosis ka mut ki balap pen kerpang ki belasha pen kentang but ki bela IT no kini belasha devote naga benta ke jong ublay te bau pol ha ki rukut baro umat ha kita ki belasha pen kerpang ha kita ki belasha pen kentang ha kita ki bela IT la de ha ublay kata de ke jingmat abu ong ha ki rukut nga tho ye kan ki siti sa kita ki bela pen kerpang sa kita ki bela pen kentang sa kita ki bela IT no ye la de sha ublay kata de ke jingmat kabau Paul upan kam hang ni habu ong riu khot nalo jeng kan ne bat ba kani kan tien kadai ka tien kabau Paul uju pendan kam man ki por habu tho ya ki sithi ki jeng u lakalong bau address ni ki recipient mana mari be puli kan ne ha ka por bau kran chapang jong ka theology ka bau kran chapang jong kata ka jinglong khut jong ki por jong u banget ha ukres jisu ka jingkhot ka mamdai ka ba uyo na ka jingle ka jong uhi hare ka jingkhot ka dai na ka jingtrai ka jingle ka jong Jesus halo jong ka deng phna ka ba kal ber yu pol pun dan kam hai ni kentien ha ka ban mut ya ki param nget lane ki banget hau Jesus khot ki ru khot to ka jingmut ki jong pol ba pun dan kam ye ni kentien ru khot supaya kam hang ne hoi kita cikamat ki dai lut han rai yok kam ni ka ibo pol ka e ka ba pol umut abo pun kam ya ni kentien bat ba ka baning kong baro ki banget ki dai ki bela syak pen kerpang bat kumjo ki dai kita ki bela syak pen kentang syak pen kerpang na ka perthai bat ki ba syak pen kentang bat em na ka benta jung ublai lada pi dai ki banget ha uji sukres lada pi dai kan kita ki bela sukna bat ukres nganong pi dai kita ki bela syak pen kerpang pi dai kita ki bre ki bela syak pen kentang dau blai leng ba ukres tisu kom ki bre ki bela syak pen kerpang na ka ka perthai nyim dai syu ka pengin em kom ba em ka perthai den ma ka dau jisu om pidan na ka perthai hen re phim long jong ka perthai namar balai la pen kerpang ngi bangim dai ban long kom ka ka perthai Yanes ukran syai ka chiti ka maningkong jung u tapi pulih ba ha ka nang ba a ka khat ka ba khat san khat rew ter ka ukran chapang ba ki brew ki balapen kerpang ila de kim tebe shu ya ka bra jung ka do kim tebe shu ya ka bra jung ka khmat kim tebe shu ru ya ka ta ka jing sarong thala jung ka jim nang ta ki brew ki ba sa pen kentang ki brew ki ba tebe bat em betang bar ki sku bhayu blai hatu kan ni ka dene em ka jinglong jonga jong pi ki bre ki bala priang yo Jesus Christ ni ong bala priang Jesus ya ka jing em Jesus la priang nga bar pi Jesus la pun khoi nga pi henre hatu ka jing em bujungi ka long na em kata ka ba pin itu sa ka pertai ni long bala syak pin kerpang syak pin kentang na ka benta banin nampak ka boram ka sang ubulay baro ki banget hot ma pi ki ba snow ki ba syak score si ni ka jing hikai ba militas ngatral ja ba pi chu an mute ba youtube you kan pa si bon pi ya snow ngatrai to milera da pi chu mute ba to baro ki banget
Kidai kita gen ki bela jet kerpang no blay. Kila sapen kentang hau blay. Ya ka bakin penper nakar kom jong ki breu ha kan ka perkai. Hato mangal pingi long em kita. Ki bela sapen kerpang. Ki bela sapen kentang hau blay tu ilong em kita. Ni ong bagi dai ki Kristan, ni ong bagi dai ki dong bo trong Jesus Christ. Reto ka jing em jangi, kaya to em ngilong ki kerpang, ngilong ki basap, ngilong ki ni em ka jing em ka kentang nam ta trong blay. Hakini ki singi wa menta ki brio ki ba Mylliemumlong kinang bo jong Chris ki yaman kum tok mai kini ki banget hau Chris ki singi wa menta. Udu kharle ujo ban ong yangi ki Kristan, Kristan ka nam, setan ka kam. Ngilong tang kanam ka kerteng Kristan mo blay ki kam ka bingile ki mi tho bangi ki brio bala sapun kerpang. Kam ka mi tho ini bangi ki brio bala sapun kentang. Kani ri ba ni syak kun thok ba bat bun ba ki bri kim poi ba isya ka pedang nya ukres ka jing em na ka da ki pet ini ngilong kum umat ma gandi ong kum ne ngasku tunat ba ya ka jingi kai ka jong ukres ngas tunat ba ka jing kai jong Kristan henrenga isi pat ya ki Kristan dan na daw upoi ka ba on pedang nya ukres ha ka jing nomor upet iki ki Prakistan upet ini ki Kristan lei ba kim long kita ki bala sak pen kerpang kim im kita kajik im jog sak pen kerpang bat kajik im jog sak ke bala sak pen kentang hau turai pol pen kami ni ke kentien uthau mut ya kan bat ba ya kan pat hot nga ma pi ni long ki beri sak pen kerpang sak pen kentang pol mut ban ong pat ummat ban ong ba kita kinong pulih siti ju kilong ki bom dan jing baklah ka jing kibam dan jing duna ha kibam dan kata ka jing ha pa ka jing ni dai ni na le se la pilap nang kat pastor te le se le pop show em ni dang ha ni dang tlot ni dan na ki jing duna ka jing im ka jangi ka bam biang da kom ne da kom tai hare ba khot riu khot ha ka ba khot riu khot ka mot la set apart la bu kerpang la pen kentang nam taban em nam ta ka puram jublai kiling do aka testament ka berem pini i ba kidai ki bre ki bla sak pen kerpang hau trai hare wat kita ki bre bla sak pen kerpang sak pen kentang kita don ki jing tuna kita don ki jing tlot aka jing em Henry kin hap ban lek ke ban ajing kenya pat ken ye katu lek kin man phla pat ken ye katu ka pop chung ki komta kalong sangiru jisu ulok ulang kenya nam ta jangi ngilet ning ba jong jisu ngilet ban phla ken ya kita ki e baro ki balale kenang ye ke bagin yok yan sesin ke sat kepada kesna Kok ini mimi kata aja so. okay tanya syo Katipunan kami keketin hagi Yesus haga Bible. Ang piba kani keketin ke Paul ju pendan kam ha. Tingnya pai mde tang Paul pendan kam ni ki we ki sekri ju trai pendan kam tingnya pai. Kawanin kong. La pendan kam ni keketin sya ki bala sya pen kerpang sya pen ketang ya ki sya ka sekri. Ya ka kam jong utrai anuksa kom ya ki la sya la pen ketang kom ya ka temple la sya pen ketang. Kom ya ka kom ya ka jingknya. Nang ta kom ya ka kom ya ki tiar kitar. Lebih baik itu kita gimana po ke temple, gimana po juga tawa nakil long balapin kentang yaki ba kan long na kabenta bentre kam jogo di sekri utrai nang ta yaki jan ga bakiling do ki phong gi jupin kentang gi jupin kerpang yaki kini kani ka kentin hagi Yesus kadai ke balapin kam kan sekita kicar kita na nong wat seki breu rukum jo seki jan kine rukum jo na kabenta neski merak rukum jo na kabenta kakam jing sekri utrai nalon jagane bat pha hang nek lagu badan kam pha kam dan ka jing pendan kam ha ka ban mut tang ya ki katu kat nengut ki breu ha ka balang ki balata kot se ka jingsan bakan jamin sem ka ba kham se jerong bat pha ka kentin ha gi Yesus la pendan kam na kam ta jang ki banget baro ha kures la kalong kitu ki banang khlong ha ka jinget la ne kitu ki balaksan ha ka jinget la pendan kam ye ka ban mut ya baro ki banget kam dan ka jing pinya per sim la pendan kam ye ne kentin ne ha kentin parang ki on ka sen ne ki record
Hoi nak kebuburan maradan nak play jump yang ni kibawan nak RC background sebab mak yang ngan hak pen syai kan ni nak Roman Catholic background kadan kata kajing pin benar kerteng ye ki brio ki bal emrio play kum ki Saint Augustine Saint Dominic la ai ta ki kom Saint Mary nang sa Saint Margaret ki ai ta tin Saint bar ki ai khnang play namar ba ban pin kerpang nak ki wei pat ki para ngai em ka tin hak yo sis Catholic amut ya baro ki banget how Chris ngur manga mapi ngire ki sing ngire ki ru khot manga mapi ngire ki ta ki sense ki ba u blaken u lapin khot da ka jingle ka jongi hande ka snam ko jong u kan ha ka ding phna ka bakal bre ngi long ki ru khot da ki jingle jongi ari da ki jingle ki jong Chris halo dengan phna nang ta yani ke tel Allah penkam lu sya ka kan hon brio balajit jong ublai lawan pulih po Daniel nang wenyo dekat ke bakat pra nang dekat ke arpui de apnyo Exodus kul nang ke bakat kendai dekat ke Rio Leviticus kul nang bakat we dekat ke sau pusau bat kul nang ke bakat kendai dekat ke ngan pin pulih pitang na ke Exodus kul nang bakat kendai dekat ke Rio aga ba ublai upa ong kumne sya kini ki paong Moses sya kini ki kun Israel kabuang pinlong ru hanga kahima lingdo bat kajat bin riu bakentang ingtu kentin bakentang kajat bin riu ke bakentang lane kajat bin riu ke balong hagi Yoses ne kajat bin riu ke bala sak pin khot kata de ke jingmut ke bala pendengkam ne ke kentin hagi Yoses ubleu je ki kon Israel ye ka bat pelong ki kejat bin rego bakot ke bakentang berkumtar ujet yang ngabe pi ki belum ke Israel ke batmai ye ka ban pelong yang ngabe pi kita ki ba em ye ka gm ke jok ukres ha ka ke slide kundo kenapa ki we pat kin yo itu ya ukres ke kada la pin ketang la pin kerpang ingat pi syakata te kane de kita ko pendengkam ni kentin haki Yoses ha ke Bible ho dang dan bon shisho ki jing batayan rai ngasu atang kat tukak ni khnang opinyo ia kata ka jing perkhat balai bau pol pendan kami ni tin hakir rekhot ni ke tin rekhot ya ki param ngai ki bedan poka balang Philippi nangta ini kitin ha u Chris Jisu Alright, nganum shem te tin Chris Jisu no mai let bakta ia ka kelas ke balai no ngan rai ngan shem ni teng tin ha u Chris in Christ minyong tin pareng in Christ. Kani kentin ha ukris, kani kentin ke bo upol it bahawan pindan kam ha ke jing thok ke juku. Ladan ni ki scholar Bible ki balaong bakani kelak bandai kata ke theology. Jong ke jing perkat ke jing mut ke jing upol mana ke kentin in Christ kam dai ke kentin ke ba malumalangi ni siong baik ni si pindan kam ni kentin ha ukris nrai hadu kat no ni sko tho ia kata ke jing mayan jong ni ke kentin ke bo upol pindan kam. Tinya pai hoi ngam la ek ban batai lut dan dengan ai tang ye ka plek jong ka jing perkat jong ni ketin bong ha ukres balai ni to ha ukres namar ka ai ka jing perkat bau no bangai ha ukres ulaya long ka wei bat uke kambon sien ni ken mau tang bau ukres udan ka jing im ka jongi harangi klek pat ye kane bangi ni dan ha ukres Wat klep dia kata dan artli hang ni kebetulan kam ha pengin buat kecik mau. Wat ken mau tang ba ukres udan ha kajik im ha kadonut jeng ajang pi hari ken mau bangi dan ha po jong ukres kem ba ukres udan ha po jengi. Kan ni ka jingkeren kaya tu ni ka pen pau ka pen skam bangi minta nilai long kawai baru belai. Berci sen ba long kawai la syuk ya kawan penyaklat. Jadi ni ka dau po rom nang bapra ngum dan menum la penyaklat. Yang awal pina ka GE ke jong ublay. Nomor belay ngilalong kawai ling bajong ka jing tek song jong ka GE ke jong ublay. Te ka jing kalikum no ngipoy man long kawai. Hakal kurkong ngipoy ka bangin long kawai ban ukres. Ngipoy man long kawai ban ukres day na marjong ka ni ka theology ka badan kamha. Paul wang klem ka ni umlong. Kata kalong ling bajong ka jing yap bat ka jing mi pat ka jong ukres jisuken. Ngipoy bangin long kawai. Pat leng ba jang ka jing mi yap ka jing mi pat jong Jesus Christ ni poi ka bangin long kawai bat ublay tang ha ka ni ka sla ni kndong rai shadi ki babam jukut
nang ta shushu hakne kadan kajing dawa lala jam ngila long kawai badu kures kadan kajing dawa jong kajing long kawai kadawa kai kajing long kawai kai badawa ngawar pia bang long kawai badu kures kane de badawa tagalong ban em ban ki ban ksar hau kures nang tabar ban em ban nya kum badai biang hau try kane de badawa den magala daw na jam ngong ngade ukristan henry anda bang ong long kawai badu kures henry em ka jing em ka balingkar ka tu ka jing em ka changa bat ka jing kran changa kam ya dei biang satya nawa belai ka jing long kawai ka dawa kan ya kata ka jing em kan ka baye dei biang ha utrai lane ka ba pin smo ba ha utrai lane ka jing em kan ka ba ya ringkat lembar utrai bat le kembali utrai ya kembali utrai Jesus Christ hagari ka selagi kendo Sibon bagi dekat Bible ya pen scam ya kan Rom lang man real kanang ta ka shiti ka ba ningkong jong Yohanes nang ta jan baro ki kita pa ka testament ka ba tumai kam tam le ki shiti ki ban ba ya kan ba ka jinglong ka we ka dawa ya nga ba pi ya ka bangin em ngin ki ngin ksar ngin ya ko mo chisu ulalong kan dahil mga daw po ang soong pertubot ya nga na mga pertubot yung Kristisu uno ubalalong kaway bat ukres chisu di bentabe siya ka ba ulong lanekin long kumbalong uchisu lada jaba mga mapi nyemtebe siya ta ka jing kam jing ibing lalong kaway bat ukres kasenjor hadu kata kasenjor pa lagi niya siya inya pai siya kani ka benta ka lang kabadat ka maki nuksa na ka siti upol si Philippi kumno bat imha ukres chisu dan artli ka maningkong ka bede bat ka bashimet lani ka belong personal kumno ngin em ya ka jing em ka belong shimet bat ukres chisu ka maningkong em na ka tukan ni da ka ha ka ta jing roy ha ka buram ni ka jing scam kumbalong how Christ Jesu kumbalong Christ Jesu Jesu Christ uyat uroy kerhai ka buram ba usho scam ha ka ta ken ke eke ba utmui ka ba unle kum ta ka long shangaw re piru nang ta sukai ha ka jing pentingan kan mau ba kum gini kisni yo mentang kendo i kita ki ji kendo ki ba pin so si inga ba pi kam tam le jaba ngi snole ya ga ne ka jing saprang jong ni u knyang jing pang ha ki baying ba sem ki jongi nga dang jashen men ha ki ni ha ga ni kisni hi dang jashen sapang jong ka ne ka jing saprang jong ni u knyang jing pang ha ka ye ka sem jongi te bon le sikila puslai bon kila pisah dengan ong ye pi yo kem bai ka ne yo kem ye ka ne pen yo jing pentingan tang ada pidan hau Kristisu haga jim jang pi ka shimet tang jim jang shimet wat haga jim kum ka yang ka sem nang ta ka jing snow scam ne ka confident ka bam dei ba shani aga do upol ya bu kris pang jong ka do wang ka ken syndrome khat iki baro khat tang yang ngan yo Kristisu ka jing snow scam haga do andre ka bahau Kristisu nang ta em ka jing go shimet personal ka abide kai ka jing pet thong jong ka jing em ka jing tmu jong ni ka dai benya dai biang kat kum ka jing tmu jong kres bat ya ka tai ngin ya tabe ya ka tai ngin ya wat upol ko saru nang balai khat ka maningkong ba aru kren sipang jito ong perkat iki balor ha ka ba uji kres udan om ha iki bagani ka jong kani ka khindau namar kini iki ba ha kani ka khindau ong ha po ar koren ko nang ba saw yu thu ba kini ki baro ha khindau kilong tang sipor long temporary nang ta ka jingsuk ka bapalat banyak ka champang wat jingsuk hanu wat jingsuk tang ha ukres nomor ka jingsuk ka ba ukres ai uong kan ngawan sikani ka pertai ka bangan ya ka ban bo ka wat hendrai ma pi pin yo ka jingsuk pi banget nga ber ka jingsuk ka bang ai pi ka dai ka jingsuk kan ka ba omba ka pertai ka ai ber ka ka jingsuk ka long ka jingsuk ka bapalat ban ya ka jing champang ber ka ban ri jai ya ka jimut sing perkat hakum kini kisni to ka kiwen bat ya ka dono ru komjo namar kata upol kentu ong pet ba baka GM bujang pi ke balong shimet kan sno kan ya dai biang ha ukres Jesu nang ta sukani ko we ka jing pendap ker hai ha ka jing em
Kanir kan wan datang ada jam ngi dan ha ukres upol ong ba ngalanang ya kabangan konten dengan sngauhon lah kabangan dan ya kabam kadi ane ngakerdoro ngala sngauhon ngalanang ya kabangan hon kumno poy menang ya kaban hon haka jikim namar ba udan ha ukres chisu ba usngau dap kerha ya kajikim namar udan ya ukres haka jikim kum gini kasi yo ngenta o kadan kajing hiran haka kamay kaji kadan kajing hiran haka yok kakot hanrai kan ong ipi kajing hiran jong ka yok kakot jong kajing kamay kaji kan numla ya ka bakan penjak no ya kata kajing keman ka bangidan ha ukres jisul ne kajing dap kurhai ha kajing em namar bangidan ha ukres jisul kani kali ka jing kai ka bo pol ukran ka balong mayan du ka tangi sakta ne la pol kham shadin ha be dei bat kini ke bar ka bang pen pau ka screen menta nang ta ka ba arpat ka be dei bat shaki way pat le ka balong public shaki way pat kumno ngi dei bat em ya ka jing em ka bakum ukres jisu larangi ong banglalong ka way ha ukres kumno pidi men em kum jisu sha ha ka be dei ba ka jing ye dei jong fish way pat ka dei kane kata kalong ban leret kumbalong ukres he leret kumbalong ukres he dera rau pol sekarang pop Philippi kung nang baar pang kajing snow red uban bhai kane nama kalong ka dan kam hadu kata kata tikini kini artli leswe ki banga shu ai kum kan nuksa kane ka por ka minta kum no bangi dei ka bangin em lara how ukres lara ngila ong bangila long ka way ken bat ukres kini kita ki ibar ki badat kam yang ngaba pi nang tang ini ya shu kan to pat ba ka thong to haki recruit how Chris Jisu badan hapo Philippi ho chapang jong ni ka snong Philippi ngada ban kta a ka por banga ai ka lamprang jong ka ni ka jinghi kai na ka ni ka kitab na ni ka sithi jong pol cha ki Philippi ngan ban chu si ka tu ka ni ki information ni ki jing pentip habide bar ka ni ka snong Philippi to ningkom kane ka sinong Philippi kadan kadai kawe ni kin nong ba jang ka Makedonia hang ne fin i hang ne po khnam junga ni Makedonia bat ka Philippi kadan hang ne kan ka Makedonia hang ni ki khat kan bar ko ka Makedonia hang ne kadai ka Philippi kadai kawe ni kin nong ba jang ka te ka Makedonia nang ta ka jungai kum ba 100 kilometer dayat na ringko na katling jang ka Neapolis o ani pmi i bhai ni Neapolis ni pet hai ni khnam hane kani Neapolis kan Neapolis kadan ikakat ling judge kat ling judge haga ba ki judge ki juwan aya ka ba kin penhat ki mar mata ketika Neapolis bada fiat ka judge na Neapolis sha te sepo Philippi ka simpor kumba 100 kilometer ai tenang ta ka jelai bha ka rep karen kani ka snong kajalai bha karep kareng ga kalong lesing lam ong ka de ka we ne ki kam ka ba ki plet jingmut bha ha ga snong Philippi ki ti por ki ba men shwa nang ta baro kinong song snong ong kru start hoi ki dan ki jing pinya pair ha bide bat ki jingdon jong ki katnumut kinong song snong dan ki ba ong 10,000 dan bagi ong 4M dan tangsan hajar kinong song snong hapo jong ga snong Philippi ha ki ti por jong apostol Paul te kanu ko belai kanu ko balat nyam la ye ke bangin ai ga jipit kina ga bashai re kan ne de ka kum perkhat ka balawan ra da ki nang puli ya ka ktin ga jong blai ni nong yit pnya ai ka ktin jong blai bagi nong saksenong kidan si pawajat le ne san hajar mut ai ne se kala bantam ru ei bala ik tip ta nang ta kani ka sinong ka pau khmat ba but kalau ka sinong ko ba rispa ba gitu ki po jo ummen barim u Lukas sakam ki apostol hi upencisya bakani ka sinong kalong ka pau khmat ba hadu kata ha ka bau ong ya kini ki tin tu ina pai sha po kam ki apostol kalong ka khat bre ka khat ar ha ka bau ong kom ne nang taru sha Philippi ka balong ka nong ba ka ban ning kong bạn phải đi tiền cả nông bạ cả bên ninh công hà cái NIV Bible này cái Bible phải có cái leading city John ka Macedonia
ke leading city lene ke nong ba ke bah khmat ke ba pau nam ba jong kathan Makedonia. Namar ka dairu ka Roman colony bangla de ban aji kai pisha khmat. Nalo jeng katai kambon ki nong sok snong jong himarum ki poi ban sa a ketika jeka. Kada ka pau khmat ba. Bat ka jing pau khmat jeng karu ka dai sa nang wi ka dauru ngan sabatai. To. Ka dau jong ka jing pau nam jong kane ka sinong Philippi balai ka long ka pau nam. Namar ka don haka ya kata ka jing ya kata ka lenti ya kindo jong ki Roman menchua. Ya kani kalenti ya kindo jo ki Roman mensual la tip kerteng da kani kentin ka via Ignatia lane ka Ignatian road ka jurong ba kani kalenti ngan sapen I batur batar kenang ba pindup tip ya kani ka via Ignatia lane Ignatian road ka bengi khot kerteng ni ski menta mensual ka via Ignatia kani kalenti kindo ka ba pinya so ya ka Italy lane ka Rome saka pang jong ka mitni jong ka Duriau Adriatic tongan pen ihang ni ka map kana ma pin sngo tho pen hang ni kani hang ni ka de ka Duriau Adriatic saka ni ka than ka don ka Philippi bat ba kani hang ni kani belum ka bot lese la fi kwa bentip ka snong Italy ka long ka bakum no pet be ka dan em ya ka dur ka dar ka bot jong ka kentai ka bajerong kata ka de ka Italy hang ni ka de ka Italy bat ka Rome ka de ka nong ba jong ka Italy but kani ka via Ignatia kadai ka ba connect ya kani ka jaka shatai nang ni shatai tong sabatai ba to pin issue ni ka dur khang sha pet bang ni pi hang ni kani ka lenti via Ignatia kadai nadu nang ni na po ka bang khot ka daira syam ha ki por menshua menta ki khot da kani ka kerteng ka duras da kani ka kerteng duras menta ki khot men syoi ki khot ka direction nadu nang ni ter kutu orang sau sha hane ni Philippi yang ni nang takaya chisu kum tu ter hane po kakut apo Byzantium kani ri kalenti via Ignatia ki por misha ka bakinong Rome kilashna kani ka Byzantium kilapin kelasha ka Constantinople bat mentai kila ai kerteng ka Istanbul kani ka Byzantium dengan pen I dah kene ka wei pakadur ka bakham sha pen pin I hang ne shane kade ka Rome lane kade ka Italy kane kade ka Adriatic Sea nang ta habul shong ka jahaj ne ka lieng nang ne shatai nang ta na po dures ne po direction kin saya da ka gejat kum ne ter hang sa po ne Philippi bat balai pa kalau kane kisnong Philippi kalau ngabu pomnam nomar kade ka wei ne ki jeka ka ba habyat ling ba ya kane ka surok ka biki khot ka Ignatia road ne ka via Ignatian road to ngan pin iya kita ki lenti ka kinong rom ki shna ki badang ne sa adu ki sium ta kani ka dur kani hang ne pin I kani ka lenti ka shna kinong rom hagi por mo shwa ka badan sa ai ki singi ka menta kindiat suba yo kem ya kani namar ba ki Greek ki bre ki balawan ra ya ka ya ka civilization ne ka ta ka rukom long rukom im jong ka im lang sak lang ka bala nang ham keu shakmat andre ki nong rompat ki de kita kin ki bala wan ra bha ya kata ka jing penbiang bha be de bikelenti ki singkien but bon sin mangingi yo ya ka style rukom shna surok deina ki nong rom okay ngan ata kata kanang pin skuto kani de ka lenti via Ignatia o nang ta sisu kane kadai kane ru kadai goi kinong rom ujia da gejat ji por min shwa bikilet ya baki wan ya ka ban lek thama chi baki jaka bakam jur shi jaka ki baki ki senshar pe kane ru kadai goi nang ta kane pat kadai bedan hapo kasino Philippi kane kini de ki lenti ya ki jat tong kinong rom ka baki shna ki por ki ba min shwa ya ka bala khot ka via Ignatia lene ka Ignatian road to kedang dan sa ini kisngi ki meminta kane nang ta kajing sedang bat kajing jirong jong kani ka via Ignatia jong kani kalenti ka ba nadu na tay na po duras shado po Istanbul ka jirong hadu ka no ka mana bas dang kani to kanang pinyo jing tip chpang kani long la shnai kani ha ka chi spa sa kusan shua ukres kumur shaban ka ukres la shnai kani ha ka jing pet jikmi jong u link score no governor jong ka Macedonia u balong u tau link score bala thong dagi marom u bekerteng u Gaius Ignatius ya ka kerteng
Ignatia jong kani ka lentiya layok na kani ka kerteng jong New Brio Ignatius. Layok na kani ka kerteng jong New Brio Gaius Ignatius. Uniu di uta uling skor uba dang shu tungshen bat ke ke bajal ong ba tang marsin sedang bantung yu ulas sedang mantre kani ka kambat aga bakado lai nam ai kerteng ya kani ka lentiya ke jat jeki nong rom nadu na tay po dures shadu chupo Constantinople da kani ka kerteng jong ni ubrewi tambah kila warat no tang daga punya per UE na den pedam no U ber US. Okay. Kani ka jerong kumba sau lak kilometer hakipor baka himarom ka sensyar. Kamday ka lenti ka balingkot. Lenti ka jerong ba. Kamday ka lenti ya kejat kumbalong ka lenti David Scott Road Jongiro. Kani ka simpor ya banyak de kisngi. De kita yo ban poy nadu na tayo na po dures siya siya po Constantinople ka jerong ba. To ini asosyo. Kasinong Philippi minta bakran sepang jong ni kasinong Philippi minta bat ba kasinong Philippi minta kalong kumno long kelalong kanong kendong ke bala jat ke bala long ruin ke biang ketip pareng ke bala sa sra ke bam dan menu basa syu ke bolong itu kipor menchua ya ke bala tip kerteng minta da kani kerteng ka Philibet jik nang kena apa ini tin nama kani tin jeki Albania Philibet jik lakot kerteng ini kasinong Philippi minta da kani ka kerteng kalalong tang kasinong nong kendong kamlong syu kum ki sinong nongsor hakum balong hakipor jong apostol Paul nang ta syapang jong ka kerteng tenrai lane ka jingpin kelai ni ka kerteng berkum juru ka jingkela long ka et ka hima jong hima rom sngoba sapai sya katu ka lamprang jong ka jinghikai ka ba ngalai kai ka sin ka beningkong nam ta jing kitu ki benang snap thamai philak manpan nanga lane nai pastorio ya ka jinghikai ka beningkong tam la phikwa tip syapang jong ka ni ka sinong Philippi kalong sepang jikini ka kerteng tenrai misal kerteng ke kipin komno ka poiben kelas kan ka kerteng Philippi nama ka kerteng ke Philippi kan kong nang ta komno ka himarum ka yo ye ka bakan punti kan ka sinong ye ka secara ka pilawan pet sya ka to ka video ka baningkong ka bangila dep ye ka bangin ya pelat ru kumjuru sya tu kan ki bakwa okay to ini ya shushu syapram nang ta nginya puli ni kitin lambat kinong syarai bet kinan ban masan sebab cek ya kata ke Mylliemumlong lambat kinong syarai bet kitan ban basan ngan wan ra e kijing batai ke batang kendiat sepang kinong syarai bet kitan ban basan tenginya paswa ni kong si kinong syarai ka kentien nong syarai ke bangi syam ha gani kijing thot ni pol ni gani ka siti ju sa ki Philippi ke dai ke bala syam na kitin gurik episkopoi ka dai kentien ke bala tho e ni kerteng nong syarai ka kitin gurik kamu pol tho da ka kentien episkopoi lapin kelai ni kentien episkopoi sya ka pareng da ka kentien bishop kat kum ka King James version ni KJV lene kat kum ka NIV overseers lene ka New International Version kipin kelai ni kentien episkopoi ni kentien bishop ni kentien overseers tenang ta long ba kani kentien episkopoi kaya maringkat dor ba ka kentien presbyter lene teman basan kamut hawa piong nong syarai hang ne thau ni kamut yau presbyter lene yau teman basan lene yang ti parang yau elder takadaw kati kentien teman basan ko PE hang te ha kati ka screen ka bahaneng ka po to dekat baningkong kat ko bagu kasi ngan sabatay ba kadai ka ning sya kanum ya ha be ngin tho da kentien teman basan namar ka kentien teman basan ka kam ya ha ba yek man pinbu pinban ha kati kentien kinong syarai namar ka kentien episkopoi kay rengkador ba kentien teman basan ni presbyter ni elder nang ta kadaw balay ba ka dan ka jinger kat dor jong kani ka kentin episkopoi bat kani ka presbyter namar ba ka jingbam nya per hakikam na ki function mi ti pareng bat ka jinglong bat ki jinglong na ki qualification kalem kumju kani han ka jinger per kani tam hang ni ka jinger per kani tam ha ka jeli le ka konteks bala pendan kam ya ka to kanang ya ka pinum ya
kelumar hang ni tu nya pai kumno ki jupunan kam manwara jing punya pair ko kai jing pair ka jupunan kam ki chongki to ka baning kong ka konteks bala punan kam ka jeli bala punan kam la dai ha ki balang ki badon ki judgment review la ka tu ka balang ka khambon ki judgment review la ne ka ki lese ki khambon ki membership jang tu ka balang da ki judgment review la ong ba ki pendan kam da ka kentin teman basan ki pendan kam da ka kentin teman basan ki pendan kam da ka kentin bishop ki pendan kam da ka kentin teman basan la dai ka balang ka badan bon ki judgment review nang ta ki jujit yanu ino belong teman basan ki beri ke belayau ha kerta kata de ka jinglong jong ka balang ka badan ki para menget ki bakhambon ki balong ki judgment review ki thung ya ununu ya kanunu yunu beri betre kap teman basan tama ude balong ublayau ha kerta pa nang ta bangi phain bat sya ka jing pendan kam Indonesia ha ka konteks jong ka jing pendan kam ha bedai bat kan kentin bat ki balang ki badan tang ki gentle ni ki badan khambun ki dan ki gentle long ba la penan kam da ka kentin bishop ha te po ka balang ga baladan khambun ki jat mi ju penan kam da ka presbyter ni penan kam da kentin teman basan kat ba ha ki balang ki badan ki paramoi khambun ki gentle pe ki penan kam da ka kentin bishop bat kai jinya pair shisho kalong kane kata kalong ya karta kim da plet jimut than namar ki kham plet jimut bha ya ka kam ne ko office ha ka balang ka badan ki judgment review ki kham plet jimut bha ya karta udah melang ubalaya karta kat ba ha ka balang ka badan ki judgment review gentle pat long ba kim da plet jimut than ya karta ki pet ya ka tu ka qualification ula biang ne em ula bet ne em but ula ide ne em mentre ya ka kam bat ki jukot ya ubrio de kerteng bishop utemen basan ha kabalang kabalang jadi gentle habong gentle kamut kemdai ki beri ki balawan her pateng na Abraham le ki khon ki balawan her pateng na ki khon jong u Jacob ki khat arngut ki jat Israel khatway khat lai bat u lebi nang ta ba penden kampat ya aba thungpat ya kani ka kerteng episkopo ha po jong kabalang ki badan ha po ki bon ki jupat penden kam da ne temen basan kani dia tang kani jingnya pair hari bukan sepang ka kam kum tray kum kta kalong kum jo bara bukan sepang ka qualification ru kalong kum jo super no tanggar kum khat ha ga balang ka kum no but ha ga jiao kerta po jong ka balang ka badan bon kiju but kum jo ru but ka jingkhat da ka tin bishop ha ka balang badan ki gentle but ya kerta ki ka plejimut ba ya ka kam ni ka office kindiat ya kam hung ne kane ka jingi kai ke bangala nga a shapi minta ka dai ke bang lep ya ke bangan study bar juga poru ngala kelina I pastor kesan bar ngala panjing bet ina I kumjo ya ke bangan pitpal ke kerteng ke jong I pastor kesan ide I brio I bala study bha ya kini ki office sapo jong ke balang bat ila ai kini ki jing batar ki be dai biang kumba ngala pitpal shapi minta ngek skam ba kini ki dai ki jing kai ken ki ba ya dai biang kat kum ka jing perkhat na ka tin grek namar kata kita tin ki nong sharai kan ya hap sikat de banbu da tin bishop banbu da tin teman basam presbyter ha ka jaka jong ka tin ki nong sharai to ni ko ate padam ka kamram jong kini ki presbyter nong sharai ka jing thok ne ki kare ka kam ni ka kam jong kini ki episcopoi ka dai ban khmi ban sharai ki lang brot jong ublai kata ka dai ka kam ka ba khmat tam ho ngam kirang don sikwi wi pe kam hun ngai shu ai tang yi kane ka ba long ka dan kam bha ne ka ba khmat da ban khmi ban sharai ki lang brot ki jong ble wong lang brot ka thau ya ki pra mangai baro de ben pet ban khmi ki nang ta ka kentien ki temen basan pat hang ne ini ya si kentien ki temen basan ka kentien temen basan ka ba pol penan kam hang ne ka dai ka bala shim ne kentien Greek diakonos ne diakonos Lapan kala ia kini kitin siya kapareng da kini kitin minister lana ministers lada bon lana servant lana servants lada bon es kamut kini jing bon kipin kala siya kini kitin minister lana servant kasi jingi ubo petang kawi kitin syakri bet ya kini ki artali kitin lapin kala ini kitin diakonos siya kitin minister lana servants but
la keliang ru sya kaktin pareng ya ka bala syusim keliang na kaktin Greek deacon nangta ka kentien ka ba ki kentai kila ru ibu kinlong kitikon kadir kumpuli kasih DEKON hapo jeng balang na pipet po rom nong khat dekat ke ba ningkong la ru bandan kitikan kentai hapo jeng balang kata kadai ka ba kaktin jeng blai ka keren kum ka preskila kum rom nong baningkong dekat ke ba sorry ka rom nong khat dekat ke ba ningkong ki kentai kila melong kidikan to nangta kajingpin kelaha kaktin kasih ngalaun ong bakam long ga bapaka kat kum kaktin Greek kan ba asibun bet ye kabangin bu bet da kan ikamtin dikon ban ye kabangi bu da ketik teman basan marbalai kata ketik teman basan ka khamya ha ma man bu ha ketika jaka yang ketin kinong syarai bat kan ikamtin dikon ka de ka bak hambyak ye bangin bu ye ketik teman basan teh mau po wong lembat ki episkopoi bat ki dikon uthau umut bat kinong syarai balang bat kan batai ka kam ka bakitikan kile kana pisutu katkum karukum trekam hapo jang ka synagogue kana ka jaka jesen jang ki ju ka baki thau ka por baki ju ki dana ka jing syakring marau katkum karukum trekam hapo jang ka synagogue long baki dikan ki tre ka kamiu ki rap ya ki pastor lane ki parausm ki rap ya ki pastor nang tapat kat banang ya ki por long kilapoi pat siya kabanyarap ya ki presbyter lane ki teman besan lane ki elder kitin pare kakam jeng kitikan kini banyarap ya ki pastor bat banyarap ya ki teman besan bat ya lane ki elder kata di kakam kejengki nalo jeng kene long ba ki jusyem ya ka jengkit kle ban kmi ya ka jengdan kam jeng ka do apo jeng ka balang kidikan gini bapet ki besyakri ya ka jengdan kam jeng ka do anuksa kum ka jeng kmi ya ka bam ka di kan mau ba ong ka bam gadi na mai tiki por sya kham tap e le ka por ba sedang ke balang lebih pet apo kam ki apostol nang besan nang bandri pini iba ki em ki sak lang ka juk ka jaka ti la rai ki em ye sak lang ka juk jaka kin hap ya bam lang ha ka juk ka jaka te ban lat ye ka ban hiri hura ke thum de ki dikan nakam ta ya ki bakin pet ye ka tu ka bam ka baki bam malaka sngi kadau gini bapet ya ka kam jeng ka do ka bolong ka jing bang ka jing di nanta ki pet ya ka jing kmi ya ki bapang ki kmi ri ki bapang ki besitam gini ki dikan let's say kini kiski umtai ki bapet let's say ka building construction ni kan no beri ka do ka beri ka kam do jeng ka balang ki dikan ki dikan ki bapet ya ka nanta Justin Martyr ha ka kot ka jung the first apology ha ka chapter lani ngilam ong ka paragraph man ripusan ba ka paragraph man ripnyol ni chapter ka ban ripusan ba ripnyol kendiat sepang jung ni Justin Martyr uday ukristan uba ema ka spas nam ka baar but uday ru u bril u bala syak penyap namar ka jinget ka jung ha ukris jisu kani ketin Martyr ru ka yo de ka daw jong jik syak penyap nama ketin Martyr ka syak unong syak penyap na ka daw jong jinget Justin Martyr udah utakan ubrio ubalapoy yang berniat yang Jesu oh akan sibun ke story sepang ubrio hendak ingin dan por yang tak sepang jong haraja kem ba uni ubrio udah uta ubalangit yang kures bat ubala syak sitam bat ubala syak penyap ru nak daw juga jingit yang kures hakan ka kot jong ka first apology u ya thoru sepang jong ka kam ka bakidikan kila mena iu sisuk na logi kita ki bagal kta kila mena ikane kila man baptis you know nang takilaru ya kaman san ya kami ke jong utrai kata ri ka jikto jong Justin Martyr hakan ka kot ka balai ka tengka first apology kini ni ki kam jong kitikan ka baki kitrai ada kini kisinyo mentaro dang ai trai kini ki kam hi kham ta ma bekre sepang kam jong ka do jong ka balang ki pet pa kitikan berkirap iki pastor kirap ya ki elder ba iki teman basan bakila ben sementaro ka kam jong ki baptis lane ka kam jong ka jing sam ya kami jong trai ngan penkut no da kan kan kanang bakan bu ba pinjok bu agi jikin mau kar komperkhat ki banget ya ki office jong ka balang hakan New Testament ne ka testament ko thamai kom no ki perkhat ya ki office ne kam jing syakri po jong ka balang bat ba
Kalau kebetulan tambah yang ini bengin bo damar ba ngila siapin perdet hagi ni kisgi ke menta ya kerkem perkat jong ke balang jong ke spak senem ke beningkong syapang jong kumnu ki perkat ya gaji syakri ke office spot jong ke balang tagalong kam don ka jing pelet jingmut syapang jong ke syapang jong ke kerdan na ke position Hawa syakot pastor, basyakot deacon, basyakot teman basan kim sngo kim dan kata kajing sngo kim dan kata kajing sngo Malaysia dong kajing sngo perkat kerdan. Ngada yu bakam halor, piaban skap nga, pinap basyak skor nga, pinapan lewe kay bangong mga. Kam dan gum kata kajing perkat ya ke position. Oh ngalabat ya ke position ke bahalor. Ngadan bor ngalong bos menta kim dan gum kata ke perkat. Agini kisi menta snow si babon ki balang. Poi siya ban perkat ya ki tu ki kam gen ki bala thung ya ki bikin pet baka de ka kerdan na ka position baki ya kun kat bala hiru ya ka ban yo ya katai ki ya kan lesing lan ki kan vasru bi ya ka ban nyelet ya ban nyelet tam tam yo ban chak git ban yo bat ya ka kerdan ya pair kum ka politics lane ka jing jet kertong ka jong ni ya ba ki let ya ka ban canvas ki por mun suwa kam dan kum kata penban kan gai penban ki plet jimut bhai ka kam ya ka function lara pide kita ki nong yalam balang ki besong ngari Bible study akan tujuh repi abang ong ki nong yalam balang kelam de pi ki kentai ki ba trei lese apo ki kam je ke balang pilong kum ki nong yalam lese ka jiseng kentai pi ki samla ka jiseng samla pi lese ki be yalam ya ka ki be long ki nong yalam ha ka Sunday school ki ba hikai lene ki ba pet ki ba kmi lene ki ba ngalaman ong ru ki ba yalam ha ka jing shakri limba je jing ruai limba je jing slok limba je visiting but limba je jing tuai limba je jing yalap limba mano balong ki nong yalam ngakar pat jori pi sobha bo hai ki jing mut jing perkat jong pi kum balabo ki banget ha ka spas nem ko beningkong ha ka ba ki perkat ya ka kam barabor day ya ka position antang sila perkat ya ka position kam ju yo ka jing sngoret ya ka sin syara ka jing em kayo betang ya ka jing sarong haba pi perkat pat ya ka kam pimpelet jimut wei ba kentok ya pi wei ba keran ya pi wei ba kawang kte ya pi lene ba kawang panpot ya pi ba kawang peleng lese ya pi lene ba kawang sok sa ya pi lese nglam ang ko bangi i akan parsito akan pisoto Pinapelet jimut kita ki berkan pinapelet jimut ya ni ka kam namar kan ni ka kam dari ka bau blai la khat ya pi pinle but pen nam pelet jimut kum ki we ki kran ki ong namar blai pihak mana ajin kan hima pi sha blai nawar kata ng tujuh ya pi paro ki banget ki badan ni ka jing syakri ka baha ka nu kom pelet jimut ya ka kam dai ya ka kerdan polo ha ki report bahau Kristisu ki badan hap hapo Philippi lambat kinong syarai ber kita menbasan utho yang ni siti saya kita gibri bela jet ki jong blai but saya kita gibreru ki bau blai na pren kita ki bela jet na pren kita ki banget bela jet ki kerpang ya ka bikin tray ya ka kam kan na kawenta ya ka penuandar ya ka long ren yang ka mad yang jaga jing im jaga pala blai jet ya piro agini ki ski ba mentaro ya ka ba pen yo ru i ka ba pen long kita ken kinang penuandar ha ka jing lam jong sim jong blai ka jing pi ya gar kom syakri po jong kabalang blai kar khu ya pi ai pi dan gini jikli kani ka por kani ka bang iPad ya pi to pila ban chu type lane pila ye ka ba pen chu uh, on you to microphone jong pi nang ta pila ban keren
An up support ka ba? Ôi vài. Ako ni kajalmit na yu kubor ka jing snaw suk hadu kata-kata na aingu yu try kendrat jong Yesus Kris la yu ka jing tim ka yu na store jong katno ngadap jong snaw kumen hadu kata-kata. Ôi, nhà đâu đấy? Oh, kublay sibon ba militas ba pilapan pawi gitu gi jiksko gi jong pe. Kublay nang kerku syu ya pe ta. An up support ya ki jingkeli kino ki badan jingkeli kila ban shoot type lane kila iru jiga ba pin syukran naga phone pila ban on. Theo mình nhau mà đi mà mình cũng qua nó hơn là suy cũng có cùng nhau mà but Ba militas ngan hak ban mute ya pe nama ya sngo ha. Okay. Okay, good. Lapo jingkeli hang ne subha. Skap lang ini jingkeli. Pastor katu ka jingkeli ba mention tayo sa pang gitu kimra pila yo juba. Okay, good. Kublay sibon pila keli biang gitu ka jingkeli. Subha maaf nga ngalakum klet. Ki sekolah juga ketin ka jang ublay. Ki warra ki artali ki jing batay. Sa pang juga tu ka jingkeli ka jang pi ka jingkeli ka ba mention tayo kalong kumne. Namar mga ongi pi ba ha ka snem jong jubilee ki pelat barabor ya ki marau kamut hadin nyo snem ki pelat ha ka snem ka banyo ki pelat no dan ki skala ong ki tin jubilee la jaba kane ka snem ka banyo pithet ya marau ka snem ka ba hanreo kata kalong pithet ha bana January pia pelat no hi shaban wan u January jong snem u banyo dapat yang kalau melah ni kurkom dalam pi la jet mental se how ni usnam ubahan riu tu umrau pikir usnam ubahan riu kai baca uni umrau pihak ben sakhen pat we ala sausat riu andala dep ka jisekri ke riu usnam sela pelat dapat ke usnam dan gi boong ha kata kurkom te kanu ke badai kanu ke balat ki sekolah jeng ketin jeng belah dia mentah kim patla ye ke bikin ai kata ke scam bakadai tang kan ke badai te ngangat ba ngaru ngan pinkutang hangtahi namar ba bangan batai start kanu ke badai kanu ke balat kalong ke ba mai ngaru yang kelalong ban kai bakla ada ke suara tangi kata pi semua ko me pla susai semua pla bentek santo kena ye ke bangan skong tho to okay la còn le cái sibut này to nang ta ran ko we ni ke jikli kata ke jikli kalong an puli bikin bakalong pastor ni baro ki kistan ni de kirko te hakan kurkom ni balai ki arsil na Roman Catholic pat ki dan sen kum bapi ong mena okay ka jrong gani ka history ga bangin batai sa pangjong gani kumno ki poi ga bakin ai ya ka designation ne ka kerteng kum kita ki record ya ki tu kim ju ai record ki bre ki benang im ki ai betang ki bre ki bla yap kat kum ka jingle jong ka RC kendiat nga kawa ga mga chuai ga jing perkat namar ba ki RC ki nget ba kini ki record ki la ga kinya sat nakamta chong ki ni bre ki ba imani ga slan ki do lane jong kita ki ba dak ki banget akan ga slan do ha ba ki de menta ki dan pok ga hima ki beneng ki la kin ga kinya sat nakamta jong ki de ka ki khot ki sen ki de na ta ka rukom hoi dang don skwi per ki daw ba fikli ni jikli o pi ba kli ni jikli da ga bura mun pau kerteng kita sibun pat ki daw han re ngam la ga bangun wan rak lut ki ni ki daw ba ru ko re kata ga we na pedeng ki daw mo bele ba ki nget ba ki ne ki dong kita ki nong ya sat nakamta jong ki ha ki ma ki beneng ta ki sa ai kerteng sen lene le se I kamno I lit pastor idan jimut ha wide wat kane ka jikli store se pila ban alam det ka jing batai okay menai pastor ilit pastor jengi pastor ba jengi halo
rồi. Okay, pastor jumpa jengi menai oh inga ba ila ya kebanin haban mi no namar ba dan kam idan kam bat ki blagbo program te supal chabi mji pa waswi te nang tang ni kong banri kum no pidan idea kong banri hello jang kane ka jingkeli ngadan tanya kata mos ba pi bakli kane se ya menta supal waswi okay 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 kable sibon i pastor Hai ye ya yang kacang kelas kali. balai ba ka RC mo ka ka ai ka designation saints ya ki brio ken ki ba la ki brio ta namar ba nga ong menne ba kat ku jingka yang kacin jung balai baro ki banget ya Kris Jesu ki de ki saints lut baro anrai balai ba ka RC per ka ai kerpang tangnya kita ki weipat Okay. Kadang beningkong kalau ba kat kum ki arsi ki shimbet ki brio ki belong lay people mo kum ki way pat kum pi kalau ba lada ni plabe kapop na koi kapos koi kapua. Kat ba kini ki brio ba ki labu ki kisen ki omit ba ki day shoot kita ki badan ni kapop. Bat ki balale ke long ki ba la ibet hakmat ka jong play ba kin yo ya ka destination kisen. Henry hakajing shisha pal adang ishim yangi ki banget ki kun ki jong play shisha mangila pedang yo kres baro ngi de kisen. Mo ndai tang ki RC kamot akajing shim ka pang jong ki kalong ki shim na kaliang jong kata ka performance jong kini ki nong mikmat apo ka balang ka paki kitan. okay to kable sibon kong meri te pila shai suba pila ban chip text la se hang to pila shai na kumno ye kane ka jingkeli jong pi to kham kloi kani ni badan kila ye ke bakin nang okay to ilong kable sibon kila menang teks kini ki ba dan jingkeli ini up so kumba lai sau minit Hello, Pastor. Hoi to kan ba Hello. yes ngo hoi Mentan pi kai pang ginong sharai. hoi De ka bishop oh atau ka kentin bakhat presbyter. oh oh Dan ni ki khat gide ki temen basan dai. hoi De telok ngi de shwa ukris nyempat lakhot ngi Kristen. hoi Hadim ke jong ukris lengba ukris ngi yo pan khot ila de ki Kristen. Dan ni oh ba kerteng hanya presbyter oh kato ke bang ngitip mentah ke mengisat keli ke bang ngangang jutip presbyterian tekamut nak kawan nak kentin presbyter ma nyapa ni studi kumno bhai chapang jong kata te kamno kani ka presbyterian kawan te lese kawan kala maka berwat baong kala kebalang presbyterian kawan nak ni ke kentin lese jongki oh to piang no bakat ba to yes sorry la kritin pi tolong cukup keli gai kena ke bakkan ni ke kentin nang presbyter lane temen basan tinggi pat ngi pau ke kerteng presbyterian kawan nak ni kentin mo presbyter right nga kadai tang ka jik anta changa mo nga sa study bhai kani ka jikli jong pi kalam de tang ka jik anta changa kani kalam de kalam lat ngam tip tang ba kalam long ba kishim na ka jing tho jong pol sha utamati ka ning kong tamati kal nong ga sao ka khat ka ba khat sao ya ka kami tu tin ka presbytery ka de ka jing lumlang jong ki banget tele se na ka tu le se kila ya ka bakin wan ra nga ngam tip kan map yang kat ba le se ngapat yo bhai ga jing ya ga information phang je kane le se la dan hang ne ki ba la dan ka jing tip asu ya hap kai lega tau okay Christ Christian
Presbyterian ngeramut kali kumta. Tato kendat sepang ke ketin Kristan ru kamdai ke balami no masin kela bamut ki masin kela bamut ki Kristan laong ba sim lakot ki Kristan mis kela bamut ki priyo lalong Kristan sim lakot Kristan ki dekat hadu ba upol bat uban bas ki kai ke balang po tiak kemut kasimpor dekat tuk ni senam kasimpor dekat tuk ni senam ia ka makin pois ka makin khot kinjit Kristan tele se ngam tip sepang jang ni kumnu ni ketin Presbyterian kawan ngasu ya dai le se bat bagani tang ji perkat janga ma wat ju ong ba kala dai tang ji perkat janga ba kilap wandur natai ne po ningkong Timothy le se biang sibun fikli le jikli le singi ya ka bangin study part sepang jang ni ro ka ba sibun ni te kong meri le se pidan Namarangi. yes Akala biang. Biang. ai subha iti ba share in Punjab e katu ka file subha Oh, sorry. Sino ba? Ini ba mi? Hindi mga. saya ini baju okey kita So, nakaliang jungahi nga sukwa ban supan siya kung ang pastor Klein mene. Kanip ka balang Presbyterian ki lapan sim ka mi ko origin jong ka na kitu ki Presbytery mo. The Presbytery ki group of elders mo kita memberkan. yes Nang ta so ngi ipa kadai ka wayru na kita ki reform churches ki ba mi na ka RC mo. Ki ba reform ki ba mi no na ka balang Roman Catholic nang ta so ladang ipet ya ka origin na ni ka tenrai jong ki dai hina po Great Britain ni ong na England mo. So kani ka jinglong pat jong kini ki balang Presbyterian ha ka kompanya ka long tek kumbalong hapo kumba penyai ke sarkar hapo kari ka japan rio mo. Tanggung tahi. okey to nga try pi la shiyo jingmut hi mo kat ba spang to ba kat ba kumno Ya hi. okey to ya to komple shiyo pla kli ka jingkli bat kumbang juong hi nga ngamde ka encyclopedia ikong banri imde ka dictionary ka ban si jubab plan ba Ya. Nasu ko pan jimur kay namarangar so ya habha kan Presbyterian. yes ka ba shi ba Pan jimur. te lesing ndang la puli biang sa sisen ngin sawara ba ba jing patay ka bakam banya mo lesing la dan kidikin gile ki para ngit ne po ka kanhon Presbyterian gile sikilaban ai jingmut mo kamno kani ka kerti kerteng ka ba sikilaban ai nak liak jong phir le se da ka ma himpan ma powder biang hi henry kamno ka wan se da pidan jiktip kan kamno beni pidan jingmut es pang jagane ibeni ri dei we nak sikri jong try bladat dan puliang tine po Lakeview Bible College idei ba tre po kabalang te po Joai Kajing puli jong nga ka kumbai kong banri ong kawan naga Reform Church yes namar ba nama ka kentin presbyter presbytery kadai group of elders tu ma group of elders nakata ka daw long kani ka kenti ka balang presbyterian kani kentin presbyterian kami okay to kendak Kamu nak kita ki grup bami. Babot ya kita ki grup kita ki Presbyterian na. ha to Dem kendak ki mo elders ki ba yuma ki elders ki kajinglong lang ma group of elders tela khot ika ka presbytery ma nakata ka daw long ha reform church baki ki bami naka kumbai pastor meneyong kidang ki reform church ki bami naka balang Catholic te don way lidaru uba kerteng John Calvin lada pikwa ban tip susu sepang jongga presbyterian kumno la form ka police pang John Calvin ru pinsa lap ma te presbyterian ga jengmut jongka kalong gupta group of elders okay to ka shumut bit ka group of elders te kendak ko ban bat ba ka RC church ka dominate hadu ka spas nang ka bakat riyo la kamno kasan spa san phokli te sami Martin Luther dalami Martin Luther ya kitu kikin hun ki ba bot Martin Luther la khot ki Protestant kawan nak tin protes kamut ki ba persya ya kata gajing ya ka
theology jang ka RC ne jang Roman Catholic. Let's say kalak long ba kini ki sapoi ke bikin poi ko benjit no da ko per ke kerteng ka ceka jang kata. Hara du kini kisngi mentai kini bomdai jang ka RC la khot ki Protestant manga ma phiru sha khot Protestant be hi. Te kat ba ka tu ketien pi ong pi ba kat ba te kala ban kaya ngaso ya dei bawa bat ke nomor ba ke presbytery ke ban shem hangani ke tho jong apostol Paul chai Timothy ka tho ka kanhon ka group jong ke elder nomor ba kare ka group jik elder ka babuk ti ya Timothy te presbyter pat ta ka tho ya u elder kanhon presbytery kan lese ki shem nang ta ke kanang wandur pat ya kata ka jika Noun khat plural, no? ha hot lalong kum ka noun bat ka plural Kamu noun sorry, singular plural mo kay hap? Singular plural, sorry, yes, kita singular or plural. Hmm. Tak boleh sih bila kali tak kecil kali. Torang tar don show. Sabi ang hap. Good question. To ngatrai ni laya bun ketin untuk menem dan menu ba teks dan menu itrai kilaya semua biang matrai dai. Te to ngan IT biang no pat ha ikong lumlang. Kumlay sibon biang ni pi baro ki ba lai plat kenang ka por na ka bentai ke ba pin sap ini ka jingikai. Ublain kur kui pi ba ublain dan kat leon bat pi. Tak ada mengin syem biang pat sa lasim tayo. Hello. Oi. Oi sa message with tax pi. Aha, Ta. ta syukuran no. Wa baka suki ganat ta kadao. Ta syukong no. Wa. Balay ko pastor mensua ka Philippi ka de gawe nagi sinong ka bapaw nam tam henry mentapa kalong tang ka sinong ng kendong. Kita. Babon ha ki snong jong ki spas nem ki bamin shwa kila kelalong ki snong bamsa briusyo. Te kala bende nama bulay nama kat badang yat ka history. Ana katu pihak puli ka history mo meban pihak puli ka history naman dalawan kita ki Ottomans gimana kata juga Germany nanti seneng giwan ya benher ma ya ka Roma itu ki por bar kita ki na por drusha giwan benher ma desi suki kini ki dalam interest yo ya katu ka jaka bar katu ka jaka nomara ki por musha ka por ba ki jak ma no ka jaka ki jupun prai ki sinong ki thau ki juk thang ya ki yeng ki sem ki jupun tua khat plai ber khoi lesi kala mende na kata ka dur ka dar jong ka komle jeng ki breu ki por ki ba min sha ka pelong ken ya ka num dan shu kinong sa abreo ha ka tu ko jaka te kom no meban pi sngo ya Ya pi malong ba ni studio ng puli ng yo Bharata sa pang Philippi ta kadao. Ya ka history jong ka Philippi ka jorong pa pi kwa ya ka ba pin puli bnya sa pang jong ka tu pinaban puli teng kawai ka kot ka jorong pa sa pang history sa pang jong ka tu mo harus yo kem ba ki por ba min shwa ki jupenjot ya ki jaka ka ba ki julet ya ka ban hert mala la jaba anu sa ka pikum ka Jerusalem mo ka Jerusalem ru ka syak penjot aka po bong Nebukadnezar wan ka temple syak penjot ki kenro syak penjot ta ka yu jahadin jo ka new post nem ka jing tu lupa jo Jeremiah ba ki bri ki se wan pa biang pat anda ba lawan pa ki te ki te biang ka temple ki te biang kenro po Jerusalem te kalau hata kurkau nama kita ki por misya kembang ala bataya ke kelas ke beningkong ki ju sna barbor ki sinong ki thada ka baker kenro kenang ya penyadaan kini kini shon pat kini kini mak klau henry da wan kini ki nong ilek persya ba ki jok thma ki pen pral plain bar khot kenang ba ki nong shon kini yok menrung suk da jab ki nang shok sinong biang tu jaka ba ki mak klau ki la ben yok ben shong suk ka jaka de nama kum kini ki daw se ka ba pelong ya ka Philippi ya ka ba kinum syom kanum long kalong sak kalau kelalong kanong kendong aga ceka jung kasorba beni kong banre selese pila ban at something agan ya Ila ban chushim bet na ke immigration atas mah nama apa sin bagi break la migrate koi ke jaka long komentar na nong kendong ma ila taj ban rep ki wan de ki dan ba kam chasar ki sedang ban ki no chasar ki yang ja no chasnong
Deh ko jong Philippi pat kali long nagabatay kitma nabatay long ipit lada job tama ngi iba kisiem ko mapi ong pimine pastor bagi penduk pendam lut ki penpra ki penjat dan lagi lawan pai pa hadin ke jing syak te marau pat kum ki kon isel kim shong shu atu haju ande ki shift no shkui ke jaka mam ilong shu ban shong ban sa haju em ya ka wei ru kan ding na ka immigration ru ka wei na ka jing lek na ka wei ke jaka shkui ke jaka Yes, kan kini kong beri kendia bat kajing berap ro iong immigration kamut kedai kajing petwer no jing kibrio. Aki por mensua ki julai kum no la raja ba ki jok thma no kumbang la batai sapang jong kajing poi ka bandi ki mrau ki juringi gitu kibrio no tu ka cakap ki jok thma ka ban long ki mrau no ki ba ka jude gitu sa ki cakap ba pera pera kalak long hakata kur kam ro mau miaban. Data, thank you Pastor. Oh kita tahu welcome ya Firo kita. Okay. Te kemlai sibuan kita jingkeli te sebab maaf ya ai miban try PP chacha kawai pat ke bamdei ke jonga nomor ba artli ha ka kerteng jonga ki plit kawai kong thai kawai manga te kadau te sebab wasni ai nomor ba nglayo message na kong thai ba pila text i ha jaga sanga te kemlai sibuan ba pila long la kloi men pinchu keren ta bakal daga syukuran li ki jingkeli jampi te ai ti no pat hai lumlang kemlai sibuan ni pi borok biang sa sisia